khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Easy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka jingpynlip bording da ka Meghalaya Energy Corporation Limited kaba neh 3 ne 4 kynta ha ka shi sngi ka la ktah bha ïa ka jingtreikam jong ki karkhana welding bad kumjuh ruh ïa ki trai karkhana. Ka Batesi TV ka la ïoh lad ban ïakren ïa ki katto katne ki trai karkhana ha kaba ki la ïathuh ba ki ïoh ban trei tang 3 kynta ha ka shi sngi namar ka jinglip khah khah jong ka bording. Ki la ïathuh ruh ba kane ka la buh jingeh bha ïa ki namar ba kim lah shuh ban pynbiang ïa ki jingdawa jong ki customer. Kaba buh jingeh ïa ki trai karkhana ka long ba ki hap ban siew beit ïa ka bainong jong ki nongtrei wat la ki shu shong ha ki kynta ba ka Meghalaya Energy Corporation Limited ka la pynlip ïa ka bording. Ha kaba ïadei bad kane, ki trai karkhana ki la kyrpad bad ai jingmut ruh ïa ka sorkar ban shu pynlip noh ïa ka bording tang 2 kynta ha ka shi sngi, kata ha ka por mynsngi ba dang dei ka por bym ja sngi, khnang ba kan ym ktah than ïa ka kam jong ki. Te ka la ktah te kumno kumno ruh 80% ka la ktah kane. Namar ba ka shu kheiñ noh mynta 10 baje lip light haduh 12 baje. Te 4 baje, 2 haduh 4, te ka la ktah shibun. Namar ki nongtrei ruh ki don kumba 12 ngut ïa ei. Te ha ka shi sngi la long katno 46 kynta. Te da ka shi taïew te la bun noh. Te ka ktah ban siew bainong ruh teng teng ym lah. Ïa ki nongtrei pynpep ruh ym long, kin bapli kin bam da ei. Te hap ïaleh shitom ïa kumno ban pyndap ïa ki. Hap trei, trei hap da miet, hap teng teng 7 baje. Ngi dang trei. Te ki da trei than ruh ktah ïa u paidbah ruh. Te jynjar bha ni kane ka load shedding te ngi la ktah shibun. Namar ngi kumba shu ong noh ngim dei ba la long la biang lypa, ngi hap pyndap nangne, kamai nangne pyndap na ha ïing ha sem te ktah kan. Nga peit shi nongtrei te jynjar bha. Shisien ba la dar kim don ïa ki briew ba ong nga kwah dep suki. Te kin ong nga kwah na tang saw sngi san sngi na shi taïew. Teng teng ngi hap sangeh ong te kam ruh leh kumno ym lah. Te ki don pat ba ai por shi bnai te ngi lah ban pyndep. Te teng teng shi bnai ruh ym dep. Te ngi hap pan por ki ba trei ïa kine tu ba order. Shibun mynta ki don kiba na Jowai ki don kiba phah shna. Ki don na Sohra ki don. Te jynjar bha. Ka light te ngi ba sdang trei mynta fresh teng. Te da pynlip mynta da miet da kham syrkom. Bad jan miet mynta. Shu bud jan miet mynta te la lait noh ka por trei. La hap adjust ka por ba khreh kot ki khynnah. Te da miet na pynduh light da ka ktah kata kata eh. Ka mynsngi te pynduh shu bud 2 kynta da pynduh kam ktah eh. Mynta 4 kynta pynduh shi sngi. Don ka por khamtam ïa kata ruh. Te ktah eh. Ka trei. Bill light mynta shisha por bym don kane load shedding ka poi bill light mynta 12,000, 13,000. Mynta 18,000 ka poi, 15,000 ka poi. Te kumno ngin cover ïa katu ka shitom mo. Te ka hiar man ka bill light to mo kam da ktah than kata ta. Bill light ka kiew. Se ba ïing ruh ka ktah ïa ban siew. Ka ktah na dong ha dong baroh khoit. Kumno kumno 80% ka ktah. Na bynta jong ngi gang. 10 baje te leit die sha nongtrei 11 baje. Te pynleit light noh mynta 1 baje. 1 baje haduh, ne shu buh 2 baje haduh 3 dang 4 dang biang. Te hynrei mynstep pynlait beit kine ka light. Mynta ka lip 10 haduh 12. Te 2 kynta. Te shibit 2 haduh 4. Ka long 4 kynta. Te da pynduh 2 kynta shi sngi dang biang kein. Kam long. Mynsngi mynstep pynlait beit. Janmiet te kan kam da ktah kata kata. Te mynstep te pynmeh beit jan haduh 1 baje mynta. Kan ym ktah than phi. Namar ban lip 3 kynta 4 kynta man ka sngi. Te ban siew nongbylla ruh ym dei te ba suk, ban pynmih bainong ym dei te ba suk. Namar mynta ki nongai kam ruh kawei, nongai kam ruh katno kin ki thnum. Ngi la shim order, lada ngim lah ban pyndep pat de, ki ruh ki thnum ïa ngi. Lada ngim lah ban pyndep pat de kum ki khamtam eh ki kontrak mo kiba ai kam. Lada ngim lah ban pynbiang ïa ki, te la ki la ai noh pat de sha, ki ai kam noh shawei. Te ngi duh nong em. Te long ha kata te long sorkar lada ka leh kan long kan ym shim than mo ïa kane ka por lip light te. Mynta long da khein ïa ba ka meh mynstep shi ka meh 6 baje. Te ka lip haduh 10 baje. 10 baje biang pat de ka lip naduh 10 baje haduh 12 baje. 12 baje ka meh, 2 kynta. Haduh mynta pat de 2 baje kan lip biang haduh 3. Te mynta lei janmiet ruh ngi la pynlip biang. Mynta 5:30 mat duh 7:30. Te la bun ma, te khein lei lei te ban trei mynstep ruh ngim lah, namar balei marjan ki mo sawa te. Ngim complain beit. Janmiet ruh ym long sien ngin trei ruh. To ruh sa complain hi janmiet ruh ngin trei em. La khein miet ba ngi trei da ka light hi mynta te ka long beit tang 4 kynta hi. Ban long 4 kynta, 8 kynta shi sngi. Te 4 kynta trei. Da khlem lip, da lip light te nong khlem light hi te ngin pynbiang tiar aïu. Katno ngin pynbiang. Namar la ot beit da ka light hi. Da ka light suda hi te kut ka kam. Ym don shuh ba nong ba da ka kti, da ka light lut hi. Baroh. Nga siew beit full, full beit. Nga siew full. Lada ki la, lada nga pynshong ïa ki shiteng shiteng sngi. Te lada ki la wad bylla shawei, sha ngan wad biang nongbylla pat de. Shisien te. Jynjar te mynta ban ïoh nongbylla welding ruh. Kam ba. Dei da ba shu wad. Bill light lei te da lip light ma kane ka bill ka ju i ka poi. Kham bun ban. Kaba da long hi, long kan pynlip noh, kumto long kan shim tang da miet hi te na kumto 10 baje shaneng. Namar la bun ba la shong lut hi. Ka mut haduh mynstep kan pynmeh biang 6 baje. Te kiba trei mynstep mo ba leit skul lei te kin hap ban shet da kaba shet da ka light ba bun. Te ka mut 6 baje kan pynmeh ka mut long la biang kin. 10 baje haduh 6 baje mynstep. Kan miet mynsngi kan ai lad beit kin. Naduh 1 baje haduh 2 baje. Ta dei por trei 1 kynta. Ym da ktah than da. Ynda ban pynlip pat de ba baroh shi sngi te long 4 kynta shi sngi te la ktah bun. Ym dei tang ma nga baroh hi long ba trei kam da ka light hi la ktah lut beit. Mynta u snem hi ka kham bun ken. Snem ba lei te don milik shading te. Mynta eh light noh kaba duh mo, kaba duh ba repair te ma light ito te. To te ngim dei hi re ban kynthoh ke. Namar ba duh te ki hap ban shna. Ïa to te ngim ong. Ne ba khein beit kaba mynta u snem hi te. Mynta u snem te da long bun palat. Ktah bha te. Dei tang ma ngi ba trei welding. Naduh nongba kamai um ruh kajuh hi te. Tang ba ngin pan um mynta, pynïoh taïew hadien. La ktah, la ktah bun phi. Namar sdang trei ruh 9 baje. Te trei pat trei la lip light. Te hap shu shong, hap shu ïa ap. Te la ktah shibun kein. Te lap lip ruh tang shisien, arsien dang lip shisngi. Te ki nongtrei kiba dap kam ki la trei, bym dap ki hap shu ïa shong, shu ïa ap, da meh ka light. Ka la ktah bun phi. Ta kin long da ai lad tang mynsngi por ba ngi trei ruh mo. Pynmeh por mynsngi te por bam to 1 baje pynlip noh ruh. 1 baje haduh 2 baje, haduh 3 ka la kham ïarap te. Hynrei lip mynta ka 10, 11 dang dei por trei te phi. Ynda hoi lip 1 baje ba ma kumba ju ong ba bam ja paidbah long 1 baje haduh 3 ruh ngi duh 1 kynta te. Bad lei lei te kata. Lane mynstep ruh 8 baje haduh 9. Phin ong kumno la wan phi na ïing. Asong ka tiffin ja la wan trei phin pynshong noh. Mi hap em. Ba pli na ïing la mih ba kali la lut. Wan hangne trei shiteng sngi te phi. Ki don em ki customer lehse kiba thut, dei long ba phim lah ban pyndep ha ban pynbiang ha. Ngi don hi ba ïa tang ba ngi pat de mynta ini por ngi ha. Shu kyrpad te ki ai order ruh ym peit ym dei shu por ba khim ai kylluid khyndiat. Namar baroh i la tip ba ka light kam biang te mo, ka thut bha te. Ngim lah ban pyndep. Mynta i kular shi taïew, hadien ban shi taïew ruh ym pat dep. Dang hap ap biang sa shi taïew. Kata kein. Snem snem la pynlip ki dang kham biang te, mynta snem te la kham bun phi ani la lut. Arsien arsien phi la sngi phi. Ngi lah ban ong ki nongtrei ki trei dang no shi 3 kynta 4 kynta. Ta kein la long kumta kein. Shiteng sngi. Hooid. Shiteng sngi trei, shiteng sngi da ki dap ban trei, da ki dap ban trei ki trei la kim dap ruh hap shu shong. Light te kam kiew ka ne kumtu hi. Ka hiar mulu mala. Hynrei ban ong kan kiew shibun kam kiew ka light te ka biang hi. Ym da ong. Long ka ïahap bad ka jinglip light bad ka biang. Hooid, ka ïawan hi. Kumba ngi trei te ka shit kiew. Te mynta pat light te ka duna hi. Kam kiew hi ra shibun ruh. Kam hiar hi ra shibun ruh. Shu biang beit. Na ka liang jong ngi te don jingthut shibun hi na ka liang. Mynta ka kam ka jam ka mih trei ngim lah shuh ban pyndep. Mynta ngi ki nongtrei ruh ban ai binong ruh full ngim lah. Namar ka light ruh ka wan 2 kynta, 1 kynta ka jah. Te kumno ngan ai binong itu full sngi. Ngin pynmih na ei. Namar jingmih jong ngi ruh ngi mih na ka light. Mynta ka light ruh kam don. Te da ei pynmih ïa ka binong jong ki kein. Tang ma ki ruh ki jynjar kein da ei ban pyndap pat ha ïing pat. Tang namar jong kane ka light ruh. Na ka liang jong ki customer te ki thut shai. Teng teng bapli ki la kwah ban pyndep noh kum lashai, ban rah, ban pyndep ka ïing. Tang namar jong ka light ki sahkut noh ka kam long. Ki ruh ki thut shibun hi kein. Ka ban ïoh ban dep kloi ki sahkut noh. Na ka liang jong ngi te da dei ba lah kein. Da pynlip noh tang hi ki por mynmiet mo, mynmiet mynstep bym pat donkam light bha ki paidbah. Long ai lad ïa ngi ban trei ha por mynsngi kumne lane da pynlip noh ha por 1 baje, 2 baje por bym ja pynlip noh, da pynmeh biang noh to. Long ka ïoh jingmyntoi kein ïa ngi ba ïoh trei ngi lah ban pyn-ai kam ïa ki khynnah ruh. Long kiwei kiwei ruh ki suk te lah ban ïarap nam. Bapli ngi ban trei ne ha jaka ban ïoh binong shi sngi ruh ym lah shuh ban ïoh shi sngi te leit trei na kiwei kam te. Dang lah te ban pyndap hi ïing bapli ruh nga. Lehse da ka biang ka light te ki lah kein ban trei, lada ka long beit ka light kumne te jynjar kein ngi ruh ban ai leh ei ba bapli. Da ban compare kiwei ki snem nang kham biang mo. Mynta snem te la palat sha. Ym lah shuh ban compare. Te generator la rem kein ngin ïoh lad ne. Ngi dang rit ne ka khynnah. Ym dei ki factory ba heh heh te ki lah kein.